To sa shisien pat ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka step. Namar ba U Blei u la kyrkhu eh ïa ka jingim ka jong ngi, ha kaba u la pynïoh pat sa shisien ha ngi ïa kane ka sngi bad lyngba jong kane ka step. Na ka liang jong ngi kum ka Good News TV, ngi ai khublei bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit bad ki viewers kiba ju peit ïa kane ka program ka jong ngi. Bad nga don ka jingngeit kaba skhem ba phi la ïoh mad bad ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei lyngba kane ka ktien ka jong u. Sa shisien pat ha kane ka step, kum ki bangeit, hashwa ïa kaba ngin sdang ïa ki kam ki jam, ka long ka jinghikai na ka bynta jong ngi ba ngin phai bad ban pynphai ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi ha khmat jong U Blei. Ka jingïasyllok kaba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban ïa pashat bad phi ha kane ka por ka long na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11. Bad nga kwah ruh ban shim lang ïa ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 40 ter ter. Bad kumjuh ïa ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 5 ter ter. Nga kwah ban pule ïa ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11, kaba ong kumne: To sumar ïa lade ba ïoh men klet ïa U Trai uba U Blei jong me, da kaba khlem da sumar ïa ki hukum jong u, bad ïa ki jingbishar jong u, bad ïa ki aiñ jong u, ïa kiba nga la hukum ïa me ha kane ka sngi. Ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha ki sngi ha kaba ki jingdonkam jong ngi ki long kiba bun syrtap. Hynrei ngim dei pat ban klet ba ha ka jingim briew ka jong ngi, kawei na ki jingdonkam kaba khraw tam eh ka jong ngi ka long ka jingdonkam ïa U Blei. Ha ki jingkhuslai jong kane ka jingim, ngi phai barabor sha U Blei, bad dei na u ba ngi ïoh ban ring mynsiem. Kane ka bynta na ka kitab Deuteronomi ka dei ka jingmaham kaba la maham ïa ngi kum ki Khristan bad ki bangeit, ba ïoh ngi klet ïa U Blei haba ngi ïoh pahuh ïa kane ka jingim. Bad ka long kajuh ka jingmaham kaba U Jisu u maham ïa uta u riewspah uba bieit, uba ha ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban ïakynduh ïa U Blei. Para bangeit ba ïeit, ngim lah ban lait na kane ka jingshisha, bad kata ka long ba ka long kaba bieit ban klet ïa U Blei. Ka jingkylli ka long, balei ba kham bun na ngi ngi klet ïa U Blei? Ngi im kumba ngim donkam ïa U Blei ha kine ki sngi. Ka daw ka long ba U Blei u shah ïa ngi ba ngin ïaid ha ka mon ka jong u. Um teh um khum ïa ngi, um pynwit ïa ka mon kaba laitluid ka jong ngi. Bad bun sien haba ka jingim ka jong ngi ka ïaid beit, ngi klet ïa U Blei. Hynrei haba ngi ïashem ïa ki jingeh, ngi sdang ban kynmaw ïa U Blei. Hynrei ki don ruh ki briew kiba ha ka jingim ka jong ki, ki long ki briew ki bym lah ban im khlem U Blei. Ki briew kiba don ïa ka jingsngew, kiba im ha ka jingpyrkhat, bad kiba shem mynsiem, ki sngew barabor ïa ka jingdon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist ruh u long kumta. U ïohi ïa U Blei ba u trei haba ka sngi ka mih bad haba u slap u hap. Bad ha ka jingitynnad jong ki ktiew khlaw, ha kaba bsa ïa ki sim, bad ha ka jingïadei para briew, ha ki dur jong kiba riewblei, bad wat ha ki briew kiba runar tam. Bad U Jisu u sngew lyngngoh ba bun ki briew ki klet ïa U Blei bad kim sngew donkam ïa u. Ka dei ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 40 ter ter. Ka ïathuh ïa ngi shaphang uwei u briew, bad uta u dei u Jairus. U Jairus u tip ba u donkam ïa U Blei. La ïathuh ïa ngi ba ka khun rit jong u ka don ha tmier jong ka jingïap. Bad kum u rangbah jong ka synagog, Kane ka la pynshitom jingmut ïa u ban ïakynduh ïa U Trai Jisu. U Jairus u sngewthuh biang biang ba ka khun ka jong u ka lah ban ïoh khiah tang lada ka ïoh ban ktah, lada ka ïoh ban ïashem ïa U Jisu. Ba kane ka jingjia ka ïathuh ïa ngi ki para bangeit ba ngi kynmaw biang biang ba kane ka khynnah kaba la 12 snem ka rta, kaba don ïa kane ka jingpang mih snam, la ïathuh ïa ngi ba tang hadien ba ka la ïoh ktah ïa ki jaiñkup ki jong U Jisu, ka la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha kane ka met ka jong ka. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Jairus u la pynlut shibun ka spah na ka bynta ban ïoh ïa ka jingpynkhiah na ka bynta la ka jong ka khun. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kata kam lah ban ïarap ei ei ïa kane ka jingpang ka jong ka. Kane ka khun ka jong u Jairus, hadien ba ka sngewthuh biang biang ba dei tang lyngba ka jingïashem bad ka jingïakynduh ka jong ka bad U Trai Jisu ba ka lah ban ïoh mad ïa ka jingpynkhiah, ka la tur hapdeng jong u paidbah uba bun bad ka la kheiñ duh ïa lade ban ïoh tang ban ïashem bad U Jisu. Bad la ïathuh ha kane ka ktien ka jong U Blei ba ka la ïoh ban ktah ïa ka jaiñkup ka jong U Jisu. Bad ka jingktah ka jong ka ïa ka jaiñkup ka jong U Jisu, ka la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha kane ka jingim ka jong ka. Nangta shuh shuh la ïathuh ha kane ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 5 ter ter. Shaphang ki arngut ki synran ki jong U Jisu, kita ki long u Petros bad u Ïoannis, kiba la lah ban leh ïa ki kam kiba khraw bad ki kam bah lyngba ka ministry bad ka jingtrei ka jong ki. La ïathuh ïa ngi ba u Petros bad u Ïoannis ki la pynkhiah ïa uta u nongkhrong uba matlah, naduh ba u dang khaw ba shong hajan jong ka khyrdop jong ka temple, ha kaba une u briew u la lah ban ïaid, u la rung shapoh jong ka temple, u da rynsied bad u da ïaroh ïa U Trai. Kaba sngewtynnat ka long ba u Petros u phla ïa kaei kaba u lah ban leh, ba u la ong ba kaei baroh kaba u lah ban leh ka long tang ha ka kyrteng bad ka bor ka jong U Jisu Khrist. Ki para bangeit, kaei kaba u Petros u leh, la ong ba u la mad ïa ka jingshah kynshoit lane u la mad ïa ka jingshah mudui. Hynrei kata baroh kam shym la lah ban pynsheptieng ïa u Petros bad ïa u Ïoannis. Hynrei u la ong ïa kine ki kyntien ha ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10, u ong kumne: To tip phi baroh bad u paidbah Israel baroh, ba da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasaret, ïa uba la sahnarphna ma phi, ïa uba U Blei u la pynmihpat na kiba ïap, da uta keiñ une u ïeng hangne ha khmat jong phi uba u la khiah pat. Para bangeit, kane kam jia tang ïa une uba la kha dkoh, hynrei ka jia ruh ïa man la uwei pa uwei uba ïoh mad ïa ka bor kaba phylla ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka step ngin sa ïa sdang ïa ki kam ki jam ki jong ngi, bad ngin sa ki don ïa ki kam kiba bun kiba nga ngeit skhem kiba phi dei ban pyndep. Hynrei nga nud ban ong, nga khot ïeit ïa phi ha kane ka step ba phin buh ïa U Blei ha khmat jong ka jingim ka jong phi. Un long u pdeng jong ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ka jong phi, ha ka trei, ha ka ktah ka jong phi, bad ha ki bynta kiba pher bapher jong ka jingim ka jong phi. Ba lada phi la lah ban leh kumta, phin mad ïa ka bor kaba phylla ha ka jingim ka jong phi. Lada don na pdeng jong phi ruh kiba mad ïa ki jingpang ki jingshitom, lada don na pdeng jong phi ruh kiba mad ïa ki jingeh, lada don na pdeng jong phi ruh kiba phi sngewthuh ba phi donkam ïa ka bor ka jong U Blei, kane ka khubor katba kane ka jingïasyllok ha kane ka step ka khot ïa phi ki para bangeit ba phi dei ban kynmaw bad phi dei ban ym klet ïa U Blei. Ba ha man la ki por bad ha man la ki bynta jong ka jingim, buh ïa U Blei ha khmat jong ka jingim ka jong phi, bad ha ki jingtrei ki jingktah ki jong phi, bad ha ki kam ki jam ki jong phi. Nga don ka jingngeit kaba skhem ba kane ka jingïasyllok kaba lyngkot kaba ngi don ha kane ka por kan pynïoh ha phi ïa ki jingkyrkhu Blei, bad kan pynïoh ha phi ruh ïa ka bor ka jong U Blei ha ki jingdonkam ki jong phi baroh. Para bangeit ba ïeit, ha kaba pynkut ïa kane ka jingïasyllok, nga don ban buh ïa ka jingduwai kaba lyngkot na ka bynta jong phi bad na ka bynta ki kam ki jam ki jong phi kiba phi don ban trei bad ban pyndep lyngba jong kane ka sngi. To ngin ïa duwai. Ngi wan ha khmat jong me U Blei uba U Kpa jong ngi ba ha bneng. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka step jong kane ka sngi kaba me ai ha ngi. Ba kane baroh ka long ka jingkyrkhu ka jong me, kaba me kyrkhu ïa ki jingim ki jong ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ba kane baroh kaba ngi im ngi long, ka long ka jingleh isynei bad ka jingdon ryngkat ka jong me. Kumne ha kane ka step ko Kynrad, shuwa ba ngin sdang ïa ki jingtrei ki jingktah ki jong ngi, bad shuwa ïa kaba ngi ngin pyndep ïa ki kam ki jam bad ïa ki bynta kiba pher bapher jong kane ka jingim, ngi aiti ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïalam ka jong me ha kane ka sngi. Bad ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka ktien ka jong me kaba maham bad kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban klet ïa me, bad ïa kaba ngi dei ban kynmaw ïa me ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi duwai ha khmat jong me ko Kynrad, ba men sngewbha ïa kaba men ïarap na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba ngi lah ban buh ïa me ko Kynrad kum u pdeng jong kane ka jingim ki jong ngi. Ba kano kano kaba ngi don ban pyrkhat, kano kano kaba ngi don ban leh bad ban trei, ai ba ngin buh ïa me, ai ba ngin shaniah ha me. Bad ïa kaba me ruh ko Kynrad men pynïoh ha ngi ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka bor kaba phylla. Kyrkhu ïa kito baroh kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong me, bad ïarap ruh na ka bynta jong ki, ba ha kane ka sngi hi kin mad ïa ka jingïalam, kin mad ïa ka jingkyrkhu ki jong me ha kano kano ka bynta kaba ki don ban leh bad ban pyndep. Pdiang Kynrad ba ïeit ïa kine ki jingduwai ki jong ngi ha kane ka por, naba kine ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen.